Kaching e chunga ya phi ngam nang shu ban batai ya phi bahadu katno nga e ya phi ndrei ka bapan long yanga pat ya phi bangin ya kya pat bangin ya chngai kadai na ki bahayeng jong phi namar ngadei ubaduk pat ime ipa jongaro kidei ki baduk takadau bakim sungtanat yanga bangin ya pat phi sakawairo bangam ya dei lang kaju kabalang bat phi ki khang yanga bat kim suk yanga namar bat phi long da kawai kabalang bat phiru menta pil asang kiar yanga tang bangamla banrai pangan bot ya kabalang jongpi pitip na am bakaching e kala man pen kalai ki e baro lada kaskam kaching e ndrai pipat pikwa no menta bangan rai atau bila juperkat pasua bangan rai ya kata kalong adu patno kaching e da kano ko kamro manrai kirki lane ban pharai kirki kam judai ka kam kababa lada pi ichi sayang ye ap shua yang bangan dak perkat shua bangan perkat jana shua bangan sim ya karai lada pi la ban ap ya kita kirai jonga kabamut pi ich hok yang ndai lada pim la ban ap kabamut pim ichi ra yang dakano kono ka kamro lada ngi ich hok pat ngi ya hok kalong ka chingchok pat ngi la ban yo ya uso jong ka chingchok ngatip babun kisamla ki balayo mat ya kum kane kaching e bangi ya pher ya kabalang walangi e palat ya usamla lane kasamla ngi hapan ya kya tang na kabalang namar pan bot ya uwei sha uwei njula ban rai lada phies ngap ya kane kaching kran jonga ki balayo mat ya kum kane kaching e sa komen ya nga katno tali ki poi ha kane ka video Oh